Na ka jingsohsat ka jingim, na ka jingbym lah die ha ïew madan hapoh MUDA ha Khyndailad. Kawei ka long kmie kaba die madan kam banse ban mih noh ban wan khrong hapdeng surok ha Khyndailad. Kane ka long kmie kam lah shuh ban shu shong die jingdie khlem mih, namar ba ka hap ban siew ïa ka ram ka shah, ban pyndap ruh ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem, bad ka rai ban shu khrong noh katba ai ei ki nongïaid nongïeng, khnang ba kan lah ban pyndap ïa ki donkam khamtam ban siew ïa ka ram ka shah kaba la shim ban die ki mar ki mata. Kane ka long kmie la tip kum ka Kong Cynthia Kharbutna, ka la don saw ngut khun bad ka hap ban bsa ban pyndap ïa ka jingdonkam haduh ba kam banse ban mih ban shu shong khrong kam pher lada shah kren ruh ha ki briew haba dawa ka kpoh. Haba kren mynta ka sngi ka 28 tarik Risaw 2025, ka la ïathuh ba ka ïoh kamai kumba 400-500 ei ei shi sngi ha katei ka jaka ba ka shong khrong, katba hapoh ïew madan hapoh MUDA tang 50 tyngka shi sngi ruh ym lah ban die. Na kane ba ka ïoh ka la siew ram kumba 500 ei sha u malik ba ka la shim slipar ban die. Ka shong khrong ryngkat ka jingthoh kaba la buh naduh 1 baje janmiet haduh 9 baje ei da miet, bad ka la ong ba kan bteng beit ïa kane haduh ba kine ki sngi ki ban sa wan ruh. Ka sngi ba 6. Tu 1 baje namar haduh 9 baje. Ki blim ai namar ka jingai ka jingnoh synñiang ruh jong ki paidbah ka dei kaba ïa kaei ka ki la pule hangne, ki tourist ruh ki noh synñiang, ki Khasi ruh ki noh synñiang, ki pule ïa kane ka dei ka jingshem ha la jong ta, ta ka daw sa noh synñiang. Hynrei da kiwei kiwei shu rkhie, rkhie beiñ ta. Namar ka kiba rkhie kumto ka mut ki dei ki briew kiba biang ba bit mo ba. Ym dei te kumba nga ba shem jingeh. Hynrei kumba nga ruh kiba shem ki bun. Ka rau nga sa ïoh. Nga im ha ka shi sngi nga im 400, teng teng nga ïoh 500. Ta kan nga kular ïa utu ba die slipar ba ngan ai beit 500, 500. Tang shu la don pisa katto nga la phone ba nga wan shim noh ne ka pisa ba nga la kular ïa phi ba ngan ai ka pisa 500. Te ïa kaei kaba nga la kular, ïa kaei kaba nga la dep bam, nga la dep bam, hynrei ïa kaei kaba nga la kular nga hap ban ai. Ani ko pa, ym die jyndie ko pa. Ha une mynshem taïew mynsiem balang nga mih na te nga da jaw mat ba. Briew nga pyrkhat ïa kata ka ram ka shah mo. Ka ram ka shah ha u briew, ka ram ka shah ha ki para, ka ram ka shah ha bang. Te nga pyrkhat ïa kata ka ram, te nga da pyrkhat. Shñiuh ruh la hap lut tang ba pyrkhat. Kwai ruh tang ban sah shñiuh ruh. Mynnin ka sngi nga dang sum khlieh, nga dang sah shñiuh mynnin ka sngi. Briew ba ka jingshem ka jong nga, ta ïa ba ngan bieit, ïa ba ngan leh kulmar kumto kumto te. Ba nga jied ïa kane ka kam mo. Namar ka sorkar ruh, nga tharai ka sorkar kam wit ïa kane ka kam. Kam wit te. Ka ai lad tharai ïa kane ka kam te. Ka rau, ta ka ai lad ka sorkar ngan ïai bteng beit ïa kane ka kam mo ba. Ruh em. Nang ba ong i ruh em, tang ba ka jingong pat, ki don kiba beiñ, ki don kiba pynshlur, ta, ki don kiba beiñ ïa nga, ki don kiba pynshlur ïa nga, ta namar por ba nga mih, te ki wan. Te por ba mih hangne, nga la shong hangne, ki wan. Ki wan synran ïa i, ki ai, ki pynshlur ïa nga. Te por ba nga mih na te, te nga da jaw mat, te nga ong ni kumno nga te ngan sa ïap thngan, ngan sa ïap thngan hangne, dang noh siew ram siew shah siew ïa i Midu nga kren. Te nga te ngan leit khrong noh hi shabar Midu. Nga da jaw mat nga rah ni ka stool. Nga wan hangne, nga ïam. Nga ïam beit. Nga ïam, te nga la ïam kumto pat. Ki don kiba shim kabu mo ïa ka jingim jong nga. Hana ba ka la leh shongshit tharai. Ba ka la leh shongshit kumne kumtei. Nga ngam sngap. Hynrei nga ïam, nga ïohi kane ka jaka jong nga, kaba nga la ïoh ja la 10 snem. Nga la ïoh ja hangne, nga la ïoh ban siew ka ram ka shah, nga ïoh pyndap pynbiang ki khun. Ïa ka jingdonkam jong ki khun nga ïoh. Hangne, kata ka jaka hangtei hi mo, ngam lah ban klet. Ka ka sorkar kan wit sa. Kam wit re, kan itynnad bha kan, kan ïohi kum kane. Namar sha phareng ruh, shabar, sha ri phareng. Ki buh ong da kane ka poster kumto. Ki don kiba thoh kumto, ai shi thap, sa ïoh kumta shi tyngka. Dei da, kumta, kum katu ka poster ki don te. Hynrei ma nga pat, nga thoh ïa kane, ka dei ka jingshem ka jingim jong nga. Te, para ba nga thoh ïa kane ruh ka dei ka jingshem ka jingim jong nga. Te ngam sngew ei ei, lada nga khrong kumne ruh ngam sngew ei. Hooid ka pyrthei ka ong, to kum ka ri Meghalaya jong ngi lei te, ym ju don te ba khrong. Hynrei, oh, kum ite i ba, i don la ka sap, to, i don la ka sap, i don ban noh synñiang. Ma nga pat hangne, na bynta ki khun, na bynta ka ram ka sha, ba nga la bam. Te na bynta ka habang ha ei ha ei, ha ki para. Te ba, te nga leh kumno ngan ba. Te kane ka rai ruh ka dei ka rai ka jong nga marwei, ym don ba pynbor mano mano ïa nga. Te lok paralok. Ta kan hana, ta kan ki paralok jong nga, nga khot paralok ruh ong ba ki dei ki customer. Te ba, hynrei ki comment ïa nga pat ba nga don paralok kum kita. Kiba khaïi drugs, ba die kiad, ba tuh, ba ong ban ïa die ïa ka met, ïa ei, ki ong kumta, tang ba em. Kitu, hooid nga don ki paralok, ki customer jong nga lei, ngan ong ki customer mo. Namar ki paidbah ki comment ïa nga, ba nga hi nga dei ka men die drug, men aïu, men die drug, men kumta, men khaïi kumta kumta mo, tang ba nga ngam dei kumta ba. Nga ngam dei, nga ïeng hok, nga lei te nga kyrpad na ka sorkar ba kumta kan ai lad biang ïa ngi mo sa shisien. Ai jaka iba rit ruh, te iba rit tang ine ruh, tang ban ïa ïoh shong kumne, tang ban ïa ïoh ja, ïoh siew ram siew sha. Namar nga leh kane ka kam ruh katno eh te. Katno eh nga hap wad bylla hi. Tang ba ngam tip nga ïoh ne ym ïoh bylla. Ta hi, kin, ta kan ka don katu ka comment tip ni ngam pule bha re. Ki comment ni, ki la comment ba u phah u dkhar ne kumno ne ïa nga. Ba nga ïa shah dkhar ei ei. Ïa ta kim ba ïong ta rong nga khlem pule bha ki comment. Te kane ka dei ka jingshem ka jong nga, nga shem ma nga marwei. Te kiwei hooid ki kwah ban don shane shabar bad nga. Tang ba ki lehraiñ pat ban leh kum ma nga. Te namar nga thoh beit ne nga khrong donation. Nga thoh beit ne donation lane khrong. Te khrong te ka mut da ka kyntien Khasi te donation. Dei ra. Te da English ruh ong beit donation. Dei ra ba. Te